khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongïalam bad ki nongkitkam jong ka Umroi Block Congress Committee ryngkat bad ki nongïalam bad nongkitkam na ki dong bapher bapher jong ka Umroi Constituency, ha ka sngi Palei ki la rai da kawei ka sur ban bud lang ïa u MLA ka thaiñ u Bah George B Lyngdoh bad ki la pynïasoh ïa lade sha ka All India Trinamool Congress. Ïa ka rai ban mih noh na ka seng Congress bad ban leit sha ka AITC la shim ha ka jingïalang kaba la pynlong ha ka shnong Khapmara, ha kaba da ki spah ngut ki nongïalam ba hakhmat jong ka seng Congress ha Umroi ki la wan ban ïashim bynta bad ban rai da kawei ka sur. Lah ban kdew ba u Bah George u long uwei na pdeng ki 12 ngut ki MLA ka seng Congress kiba la mih ban leit pynïasoh sha ka AITC. Hadien ka jingmih jong u Bah George, ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ka la thung da u President bad General Secretary ba shipor ka UBCC bad ka la pynduh pyndam ruh syndon ïa ka UBCC. Hadien ka jingshah pynduh jong ka UBCC, ki nongkitkam ki la ïa mih noh syndon na ka seng Congress bad ha ka sngi Palei ryngkat bad ki nongïalam na ki dong bapher bapher jong ka Umroi ki la rai ban pynïasoh sha ka AITC hapoh ka jingïalam jong u Bah George. Haba batai halor ki daw kiba la pynlong ïa u ban mih na ka seng Congress bad ban leit sha ka AITC, u Bah George u la ong, lada ma nga kum u nongïalam nga ïohi ba ka lynti shakhmat ka don tang ka riat suda, ngan hap ban peit ïa phi kiba bun. Lada nga sngewthuh ba kan sakhia palat ban kit, kan eh bha ïa ngi ban trei. Nalor kata u la ong ba ka rai ban rung sha ka AITC bad ban ïeh noh ïa ka Congress kam dei kaba suk, hynrei ka la long pat ka rai kaba donkam. Haba ïanujor bad ka rukom treikam ki nongïalam ka seng Congress, u Bah George u la ong, ngi la leit sha Delhi ban ïakynduh ïa ki nongïalam, hynrei hangtei ha Delhi kim don shuh ka mynsiem ban trei na ka bynta ki paidbah. Hynrei u la ong pat ba na ka liang ka Mamata Banerjee ka la batai ba kam da don ka jingïapher hapdeng ka AITC bad ka Congress ha kaba ïadei bad ki nongrim. Tangba kawei pat ka jingïapher kaba paw bha ka dei ba ka AITC kam don satia ïa kata ka High Commandant kumba don ha ka Congress, ha kaba ki nongïalam kiba shong ha Delhi ki pynïaid ïa ki kam jong ka seng ha ka jylla. Shuh shuh u la ong ba nangne shakhmat ka AITC kan trei na ka bynta ki paidbah kiba duk bad kan thaw ïa ki lad ki lynti ban weng ïa ki jingeh ba ki paidbah ka jylla ki ïakynduh. Ha kane ka sngi ïa ka jingïalang la pynïaid da u Bah P Sohtun, uba long uwei na ki radbah ha ka UBCC. Bad hadien ba la shimti ïa ka rai na baroh, u Bah George u la plie ïa ka lama jong ka seng AITC kaba don ïa ka shap jong u syntiew. La rai ba ki nongkitkam barim jong ka UBCC bad kiba la mih ki long ki nongkitkam jong ka seng AITC hapoh ka jingïalam jong u Bah George kum u President. Ïa kaba kum kane kajuh ka rai la shim na ka bynta ki nongïalam bad ki nongkitkam ha ki shnong ki thaw bad ki area lane ki circle kiba don ha Umroi. Ka daw jong ka jingmih noh jong ki nongïalam bad ki nongkitkam ka UBCC ka long hadien ba ka MPCC khlem da kynjoh ktien shuwa ka la pynduh pyndam ïa ka UBCC bad ka la thung noh da kiwei pat. Namar kata kine ki nongïalam bad ki nongkitkam ki la ïa mih noh syndon na ka seng Congress bad ha ka sngi Palei ryngkat bad ki nongïalam na ki dong bapher bapher jong ka Umroi ki la rai ban pynïasoh sha ka AITC hapoh ka jingïalam jong u Bah George. Te hashwa ba in sa ïeng ban jubab, te nga sngew ban imat ngin ïa ïaid noh sha kawei ka bynta ban ïa kloi bad ban ïa poi kloi sha ka phang. Bad kata ka long haba sngap ïa ka sur ka jingkren jong kiba bun na pdeng jong phi. Phi la don ka jingsngewthuh ïa ka jingpynshai jong i MLA. I MLA mynta i la don sha ka Trinamool Congress. Bad mynta nga pan ïa ka rai na phi paidbah. La phi ruh phin ïa bud lang sha ka Trinamool Congress bad i MLA lane phin ym leit. Te kiba la rai bad kiba sngewdei ban ïa bud sha kane ka party ryngkat bad i MLA, ka mut ngin ai shuwa ïa ka jingmynjur, hadien kata ngin sa poi sha ka jingthung ïa ki nongkitkam jong ka constituency. Te mynta naduh kine ki rangbah, haduh kine ki paidbah kiba don. Te ngi la dei ne em ka por ba ha kane ka sngi mynta ngin ïa rai ba ngin leit noh sha ka Trinamool Congress ryngkat bad i MLA. Ka la dei ne em ka por, lada ngi la mynjur sngewbha ban ïa ïeng. Kiba mynjur sngewbha ban ïa ïeng. To khublei shibun. Khublei shibun. Khublei shibun katkum ka jingpeit na ka liang jong nga kum chairman. Kiba bun hi kiba wan sha ka meeting ki dei kiba la mynjur. Paralok ki bym pat lah ban mynjur mynta, kam lei lei ym dei ba ngi don jingsngew jingong pat. Hynrei ka lynti ïaid ka dang bun, i MLA i dang donkam ïa ka por ban pynsngewthuh. Te ngin sa nang ïakynduh, ngin sa nang ïa ïaid, kam dei ban don kano kano ka jingsngewpher hapdeng jong ngi pat ha kane ka por. Te kum u chairman, namar katkum ka jinglong jong ka meeting bad ka sur jong u paidbah, nga shim ha kane ka por ba kane ka kynhun ngin ïaid bad ngin pynïasnoh noh ïa ka ha kane ka sngi sha ka Trinamool Congress. Ngin ïehnoh ïa ka Congress bad ngi la leit sha ka Trinamool Congress. Pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi baroh kiba don ryngkat ha kane ka lympung. Na ka bynta ka jingai mynsiem ka jong phi, na ka bynta ka rai ka jong phi, kum ki nongïalam, kum ki riew rangbah, ki longkmie, ki samla, kiba lah ban ïa pynlait por ban ïa shim ïa kane ka rai ba ngin wanrah ïa ka All India Trinamool Congress hapoh ka Umroi constituency kaba ïeit ka jong ngi. Na ka bynta kane ka rai, nga kyrpad ïa phi ba phin ïa thap kti bad ïa kane ka thong ban pynkitbok kitbiang ïa ka party jong ngi shakhmat. Ka long shisha kaei kaei kaba eh na ka bynta jong ngi hapoh khyndiat por khyndiat taïew ba ngin pynkylla wut wut ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah. Hynrei kaba kongsan ka long ba ngin ïai kynmaw ïa kito ki nongrim kiba nga ju ong naduh mynne, ba ngin peit ïa ka thong shakhmat bad ha kajuh ka por ba nangne pat ngim dei ban shongthait. Ngim dei ban shongthait. Ka dei ka por ngi ba ngin trei, ka dei ka por ngi ba ngin pynsngewthuh bad ba ngin ïamir jingmut ïa ki jingeh shakhmat. Ngi long bun ka por, suki pa suki ngi kyrmen ba da ka jingtrei shitom, da ka jingai mynsiem. Bad wat ha kane ka lympung kaba mynta ka sngi ruh, nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ki don ki paralok kiba khlem kyrshan ïa ngi ha u 2018 ruh. Ki don ki riew rangbah, ki longkmie, ki samla kiba khlem don bad ngi ha u 2018 ruh. Hynrei ha kane ka lympung jong ngi ki don mynta ka sngi. Ka dei ka dak jong ka jingkitbok kitbiang, ka dei ka dak jong ka jingai mynsiem bad ka dei ka dak ba ngin ïatylli lang kawei. Katba ngi dang ïatylli ma ngi, ym don ba lah ban pynkhlem. Ym don ba lah ban pynkhlem. Kumba ngi ju ïatrei barabor, haba shem jingeh phone, haba don kino kino ki jingïasyllok kaba donkam, kylli, bad ka jingkhang ka plie beit kumba ju long hi na ka bynta ban ïakynduh na ka bynta ka jingeh jong ki paidbah babun. Ngin ïa peit ba ngin ïa phai sha ki shnong. Kongsan ka long ba ngin ïa lum ïa ki unit ki jong ngi ban pyntip ïa kaei kaba ngi la rai mynta ka sngi. Bad nga kyrpad ïa baroh ki area committee kin ïasyllok lang bad ki nongïalam jong ka block. Bad nangne ngin ïa wan pat sha ki area ban ïa pynlong meeting ban ïa pynskhem ïa ki kum ki nongkitkam. Bad ha kajuh ka por ba ngin lah ban ïa kdup pat sha ki unit ha kine ki khyndiat bnai kiban sa wan. Ngan sa wan hi sha man ki area, ngan sa wan hi sha man ki unit ban ai mynsiem bad ha kajuh ka por ban pan bor ïa ki paidbah ba ngin ïaid shaphrang shakhmat na ka bynta ka thong jong u 2023. Kaba nga kyrpad ka long ka jingïakut jingmut shuwa na lade ba phin skhem. Ngeit shuwa ha lade ba ka thong jong ngi ngin ïoh beit. Ngeit shuwa ha lade ba ngim dei ban shah thombor ha kine ki heh spah kiba na rup na kiar. Ngeit shuwa ha lade ba ngi donkam ban kut jingmut skhem ba ngi ïatan ïa ki paralok da ka jingïeit kumba ngi ju ïatrei, da ka jingsngewrit, bad khamtam eh da ka jingïatrei lang. kum u president jong ka All India Trinamool Congress hangne hapoh Umroi, nga kitbok kitrwiang ïa phi kum ki para nongïalam, kum ki para nongai mynsiem bad kum ki para nongtrei, ba ngin lah ban wanrah ïa ka thong jong ka jingjop na ka bynta kito ki nongrim kiba ngi ïeng ban ïada ïa ka constituency kaba ïeit ïa ka jong ngi, bad ban peit ba u paidbah, peit kano peit trap, un ym shah pynthombor, un ym shah ibeiñ kumba ngi la shah ibeiñ ha ki snem kiba la dep. Te kum ka dak pat jong ka jingplie ïa ka party hangne, nga kyrpad ïa i chairman, i wan shakhmat ba ngin ïa bat ïa kane ka lama ban pyni ïa ka lama jong ka party, bad ba ngin lah ban pynthuh ïa phi ka symbol jong ka party jong ka Trinamool Congress, kaba mynta ngin sa pynkhawieh ha ka constituency baroh kawei bad sha ki longïing longsem baroh. Te katba ngi dang plie ïa kane ka lama, nga kyrpad ïa phi ba phin ïa thap kti baroh. Te kane dei ka lama jong ka party, ha kaba u don u syntiew artylli, bad kane ka lama lairong kaba dei kumba juh hi kumba long jong ka party Congress, kumba ngi ju ïohi, bad khamtam eh ha ka syrngiew jong ka ri India hi baroh kawei. Kaba kongsan ka long ba ngin kynmaw ïa une u symbol jong ngi, kaba ngin ïohi nangne shakhmat, bad ba kine ki syntiew kiba phuh kin lah ban wanrah ïa ka jingïatylli ha ka constituency na ka bynta kane ka thong kaba ngi don shakhmat shaphrang. Te ïa kane ka jingplie ïa kane ka lama mynta ka sngi ka long ka jingplie ïa ka party All India Trinamool Congress hapoh Umroi constituency, bad u symbol jong ngi un dei u syntiew. Ha u syntiew! Ha u syntiew! Ha u syntiew! Ha ka jingïaid jong ki khubor kylleng, ki don ba ong kumne, don ba ong kumtai, kata ka daw nga sa ong ïa phi naduh mynne, skhem jingmut shuwa. Skhem jingmut shuwa ha lade ïa kaei kaba phi mut ban leh shakhmat. Don kiba ong, oh, ba ka Trinamool te ka shu knieh tang ïa ki MLA Congress. Namar ba ka thong jong ka BJP ruh ka long ban pynjot Congress, ka Trinamool ruh ka long ban knieh Congress. Kam dei kumta. Ngi kum ki nongïalam jong ka Congress ngi la sngewthuh bha ha kato ka por shaei ba ka party ka leit. Ngi la leit kat sha Delhi ban ïakynduh ïa kita ki nongïalam hangtei. Ngi la ong to ngin ïatrei borba. Hynrei nangta na Delhi kim don shuh kata ka mynsiem ban trei na ka bynta jong ngi kum ki paidbah. Teng teng ngi ïohi ki shin kabu pynban ïa kata ka jingïeit party. Ki shin kabu. Por ba ngi leit ban ïakynduh ïa u Rahul Gandhi ïa u snem 2018, ba ngi leit khublei kum kita ki MLA kiba thymmai. Ngi la leit rung hangta ha ïing jong u, kaba sngewsih ka long ba tang jaka shong ruh ym ïoh. Ka shu ïeng beit hangto ha khlaw. Shi pela sha ruh ym ïoh. Ha kaba kut u ong phi donkam aïu, ngi ong em, ngim donkam ei ei. Hynrei kum ki MLA kiba thymmai jong ka seng Congress ngi wan sha phi ban ïa khublei, ban pan jingmut bad ban pynithuh ïa lade. Oh, to, ong. Tang hangta hi, phra ngut ngi don ki MLA ba dang khynnah. Ngi shu dep shah jied nyngkong u 2018, shu don tang ka jingkhublei kti, u khot ïa u nongshon dur, u ong shon dur, mar shu dep kata u ong bye bye. Ka long shisha ka jinglyngngoh ba don na ki MLA ba kham rangbah kum kiba mih na kiwei ki constituency, ki la sngewbang ruh ba ngi khlem leit ha Delhi ban shon dur. Ngi leit ha Delhi ban ïoh mynsiem. Ngi leit ha Delhi ban pynsngew sha kita ki nongïalam jong ka party ha kato ka por ïa kaei kaba ngi kwah ban leh mynta poi. Kaei ka jingïaid jong ngi kum ka jylla, kaei ka jingïaid jong ngi kum ki baduk basuk. Hynrei lada ym don ba pynsngap ïa kata, shu long tang ban kut da ka jingshon dur. Ngi sngew ba kum ki nongïalam ngi la shah ibeiñ. Ba ngi leit ban ïakynduh pat ïa ka Mamata Banerjee dang ha kane ka taïew kaba la dep. Ba ngi leit ban pynithuh ïa lade kum kita ki nongïalam kiba thymmai jong ka Trinamool Congress hapoh Meghalaya. Kaba sngewtynnat ka long, mar shen shong shuki ruh ba duk kumne, ïa office ym don. Kumba shong ma phi te ki shuki, ki juh hi ki shuki kiba ngi ïoh ha ka kamra jong ka Chief Minister jong West Bengal. Ki juh, ki shuki plastik, ïa ngi 12 ngut ngi don, 12 tylli shuki plastik kumto hi. Shu pher tang ka rong. Ïa ngi iba rit, shuki dieng, la wan, briew wan da slipar. Hynrei ki kyntien ba kren. Ïa ma ngi pdiang sngewbha ïa phi kum ki MLA jong ka Trinamool Congress. Ngi angnud ba kum ka party phi lah ban kyntiew ïa la jong ka jylla. Ngim don jingïapher ei ei hapdeng jong ka Trinamool bad ka Congress ha ki nongrim. Hynrei kaba kongsan ka long ba ngi ngim don high command. Ngim don kita ki nongïalam kiba sha jngai kiban ong ïa ngi ba lieh ba lieh, ba ïong ba ïong. Hynrei ngi don ki nongïalam pat ha ka jylla kaba phi kum ki nongïalam phin rai kaei kaba bha tam na ka bynta ka party la jong, na ka bynta ka jylla la jong, bad khamtam eh na ka bynta ki paid khluk paid trap. Na ka liang jong nga, ka ong ka Mamata Banerjee ha katu ka sngi, nga kitbok kitrwiang bad nga shu kwah ïa phi tang ba phin don tang ka discipline, tang ka discipline ban ym ïabeiñ jingkhoh, ban ïatylli lang kawei bad ban ïatrei beit na ka bynta u paidbah. Te kine ki kyntien kiba tang 2 minit ki wanrah ïa kata ka jingsngewthuh ha ngi ba ka jinglong jingsngewrit jong ka, ba ka jingim duk jong ka kum ka nongïalam ka pynlong ïa ngi ruh ba ngin bud ïa kita ki jinghikai, ba ngin sngewthuh ba ka jingkitkhlieh ka jong ngi ka ïai long beit na ka bynta u paidbah. Nangne shakhmat, kynmaw ïa kine ki kyntien, ba ki jingduk jingsuk ka jong ngi, kata ka jingeh ka jong ngi kum ki paidbah ka dei kaba ha khmat eh kum ka seng, ba ngin peit ba kum 50 snem mynshuwa ki nongïalam ki ong kumno ban ïoh ïa ka jylla jong ngi, no hill state, no rest. Khlem pat ïoh jylla, khlem shongthait. Bad mynta nga ong ïa phi, la 50 snem, kata ka jylla jong ngi ka long kumne, ban shah thombor ha ki heh spah, la phi ong ha ka jylla, la phi ong ha ki constituency. Kynmaw, khlem jingkylla, khlem shongthait. Ngi dei ban pynkylla ïa kane ka jinglong. Ka Umroi ka la ïalam lypa shakhmat ïa kata. Bad kum ka Umroi ngim dei ban kyrtiang die. Ngim dei ban kyrtiang die. Bad ha kajuh ka por ngin ïakhun, ngin pyni ka jingtylli lang jong ngi bad kum kawei ka kynhun, kum kita ki syntiew kiba phuh ha ki jingmut jingpyrkhat, ha ki dohnud ki jong ngi, ngin pynthaba ïa ka Umroi constituency ha ka jylla baroh kawei bad ha ka ri baroh kawei. Kaba suk ban shu kynmaw, na lada nga kum u nongïalam ngi i ba ka lynti shakhmat ka don tang ka riat suda, nga hap ban peit ïa phi kiba bud ïa nga nadien. Ïoh ïa pait ïa pra, ïoh ïa jot. Khamtam nga kum u nongïalam, lada nga sngewthuh ba kan sa khia palat ïa nga ba ngan kit, kan ym shai kumba ngi ju shai barabor, kan eh bha ïa ngi ban trei. Nga pynsngewthuh lypa ïa ki ïa kane ka jingeh bad nga ong ba ka por imat kan sa poi ba ngi hap ban mih. Ba kan dei ka rai kaba eh, hynrei kan dei pat ka rai kaba ngi hap ban shim. Namar ban ap sah haduh ban da shah pynduh tiket syndon, haduh ban da shah pynjot syndon thiaw, kumba ki la leh teng ïa ka Umroi constituency, nga sngew ba kane ka sien kaba mynta te em. Ngim dei ban lad shuh ha ki bit poh jongno re jongno. Ïoh ba ki wanrah da uwei u candidate ba ki mon ma ki, hangta ïoh nga long tang nongpyncanvass, pynsngew kumno. Long ba long mynta lei mo. Ki ong, te ong ki sohpud. La i em ki jingkren. Ki ong ba ngi ki dei ki sohpud jong ka Congress. Mynta sohpud pat da leit shawei ruh shah pat. Complain pynban. Ujor pynban. Te leh mo. Da shong ruh sohpud, da leit ruh mo, shong ruh mo. Ka la long shisha kaba eh. Namar ba kum ka kynhun, kynmaw ïa ki dieng trai beit. Trai. Namar ba hashwa ba ngan peit ïa kita kiei kiei baroh khoit, kaba kongsan shuwa ba ngan peit ïa ka rympei la jong, ngan peit ïa ka constituency la jong. Nga kwah pat ban ong ba nga ngam kwah ban long MLA jubor. Lada kane ka lympung ka ong ïa nga mynta, u Bah, nai leh shuh shong noh, kata ruh ngan pdiang. Lada phi ong ïa nga shong noh, te rai de. Namar ba nga ïeng na ka daw ba phi ai mynsiem ma phi. Ki jingkitbok jong phi, ki jingduwai jong phi, jingtrei shitom jong phi, nga ïeng na ka bynta jong phi. Lada phi ong ba, ai, te noh shuwa katu la biang shong noh. Rai. Em, kan dei ki jingpynbor. Namar ka election pynlong ha ka jingïaman lang de. Sabha. Lah hi ban thied ïa kato. Lah ban thied. Nga lah ban duk sa thied sha kata ne noh. Kat kaba lah. Kat kaba don ka lad ka lynti, ngi kwah ba ki ïing ki sem jong ngi kin kiew. Ngi kwah ba ka constituency jong ngi kin kiew. Ym dei ban ong ban hap ban pynbor ba to jied ïa nga. Ngam ïaleh shuh na ka Congress, ngan ïaleh na shawei, lada kam don ka jingïamon lang ban ïatur shaphrang, ban ïatrei shitrhem, nga sngew kam don jingmyntoi. Kata ka daw, ïa ki paralok kiba ngi la ïakynduh katto katne ruh, ngi ong, 40, 50 ngut, ngi ong ba lada phi ong ïa nga ba ngan ïaleh na ka Congress, te nga ong nga, ngan ïathuh shai ba ngam ïaleh shuh. To wad naduh uwei ruh biang. Namar ba ym dei kwah ba long MLA palat. Namar ka thong kam dei kata. Ka long ka tynrai, ka tynrai, tynrai, tynrai. Ka thong kam dei kata. Ka thong ka long ka constituency jong ngi. Bad kat kaba nga lah ban leh, nga sngew ba nga khlem pynjah burom ïa phi kum ki paralok parajor. Ne nga pynjah burom ne phi? Mo? Ka jingmlei, i ong ba ki nong Umroi kiba stad. Tang kata ruh nga la sngewkmen. La sngewkmen ja da ban ja ruh. Nga balei? Nga kynmaw sah beit ïa ki jingtrei shitom jong phi kum ki paralok ki jong ngi. Ha ka khia ka shon, ha ka jingeh, ha kat ki jingkit kiba ngi don ha kito ki snem kiba dep. Hynrei ngi wan sha ka thong. Wat ki jingshah ibeiñ ruh, haduh ki jingsniew ruh ki dang ibeiñ hi. Hynrei ngi ïeng skhem. Ngi ïeng skhem peit. Te na kata ka daw ngi ong ba ngin ïeh ha phi ruh. Ngi rai ban leh kumno? Ngi rai ban shong noh ne? Ngi rai ban ïaid shakhmat ne? Ngi pynshong ha ka Congress kaba la pynduh ïa phi ne? Te ngi leh. Te ha kaba ïadei bad ka party thymmai, ka TMC, All India Trinamool Congress, kaba ngi ong, ngi ong ka AITC lane ka TMC, u shap jong ka da u syntiew. Ka Mamata Banerjee kaba dei ka president kaba rangbah duh jong kane ka party, ka dei ka Chief Minister jong ka jylla West Bengal. Bad ha ka jingïakynduh jong ngi bad ka, ka jingpynshai ka long ba ngim don jingïapher ei ei hapdeng ki nongrim jong ka Trinamool Congress bad ka Congress. Namar kane ka long kmie ka dei kaba don ha ka Congress hi ha ka por kaba mynshuwa. Bad dei kane ka long kmie ruh kaba ïaleh ban ïakhun pyrshah ïa ki jingeh kiba u paidbah hapoh West Bengal u mad. Bad ka dei kane ka long kmie kaba 35 snem ka ïakhun pyrshah ïa ka sorkar komunis marwei kum ka nongïalam hangtei hapoh West Bengal. Bad hangto ruh na ka daw ka jingïapher jingmut hapdeng jong ki nongïalam jong ka seng Congress bad ka kum ka nongïalam, ka seng noh ïa ka party thymmai, ka party lajong kaba ong ka All India Trinamool Congress, kaba ka nongrim ka dei kajuh kum ka seng Congress. Namar ngi la ïa pyrkhat para nongïalam, lada ngi mih na ka seng Congress, ngim kwah ban leit sha ki seng riewlum. Namar ka nongrim ka jong ngi ka long ban kdup ïa ka jylla baroh kawei. Ym dei tang ïa ki kumba long ki seng riewlum. Ngi kwah ban kdup lut ïa baroh kum ki nongïalam. Kata ka daw ngi hap leit sha ka seng kaba lah ban kdup ïa ka jylla baroh kawei ha kata ka nongrim Khasi, Jaintia, Garo, Khristan, bym dei Khristan, mo, ngi baroh ba ngin kdup lang ïa ki hapoh ka seng ka jong ngi. Bad ngi sngew ïahap nongrim bad kane, namar kawei ka long ba ki nongrim jong ka bad ka Congress kim ïapher. Hynrei kawei pat kaba ïapher tam hapdeng jong kane ka party bad ka party Congress ka long ba ym don kata ka high command. Ym don ba ngin hap ap ïa kata ka rai naduh na Delhi ïa kaei kaba ka jylla jong ngi ka donkam. Ïa kaei kaba ngi rai ma ngi hangne kum ki nongïalam ka dei kata kaba kongsan eh bad nangtei ki ju pynskhem beit ïa kaei kaba ngi donkam pynrai. Ngi kwah ïa kaba bha tam na ka bynta u paidbah lajong. Hynrei lada phi la shu rung shong ha Delhi ban ong ba leh lut nangtei ïa kaei kaba bha tam na ka bynta jong ngi shane, te nga i kam poi shano shano. Hynrei na kata ka daw ngi sngew ba ngin nang pynshai shuh shaphang kine ki nongrim jong ka party, namar ka por ka dang don, ba ngin nang ïaid shakhmat ba phi ruh shuwa ba phin kren ïa ki paralok. Lada phi ïaid lang ha kane ka lynti namar kane ngim pat tyrwa, mo, ngin nang ïathuh ïa phi shuwa ïa ki nongrim, ïa phin pynshong nongrim hangne bynta ïa kita kiei kiei baroh, bad ba ngin pyrkhat. La shakhmat ka don em ka lynti ban ïaid lang. La shakhmat don em lynti kumba ngi ju ïatrei lang barabor ba ki area ba ki unit ki jong ngi ki ïasoh kti lang kumba la long ka UBCC kaba la mih noh na ka seng ba ngi ïasoh kti lang ba ngi ïatur shakhmat shaphrang kum ki kynhun kiba ngi ju ïatrei lang barabor. Ïa ma peit ba kane ka Trinamool Congress kaba nongrim lada ka long ha kata ka rukom kan kham sngewtynnat ïa ngi ba ngin ïoh ban kdup ïa ka jylla, kdup ïa ki paidbah ki jong ngi, bad khamtam eh ba ka nongrim kaba kongsan ka long ba kane ka nongïalam ka hikai ka phong beit ïa sari bad slipar jri. Phi la ju ïohi Chief Minister ba phong slipar jri? Ïa. Namar ka im, ka im duk, ka sngewthuh ïa ka jingeh jong baduk. Bad kumba ka sdang nyngkong kum u nongïalam hi, kata kaba kongsan ngi i ba ka jingsngewrit, ka jingleh rit, kaba pynïajan ïa ngi kum ka constituency, pynïajan ïa ngi kum ka jylla, na ka bynta ka lawei. Bad nga kyrmen ba kaei kaba nga rai, ngan ïoh ka jingai mynsiem lang jong phi. Namar lada phim ai mynsiem ma phi, te nga ruh nga duh mynsiem. Lada phi ong ma phi ïakhun beit, ïaid beit shakhmat, ngi ïatrei jubor, ngi ïatrei merbah ban pynsngewthuh ïa ki paidbah, ngi ïaid beit shakhmat. Lada phi ong ma phi shong noh, nga ïaleh shuh ruh, ïa. Namar ba kaei kaba kongsan ka long, ka dei ka jingmut jong phi, ym dei jingmut jong nga. Ne, nga la ïohi pat ïa katei ka trok kaba wan tynrah na khmat, yn ap sah tu surok bypass, la wan ka trok tynrah ban decoration. No? Nga ïohi pat kine ki bor pisa kiba ap thap ba ïa ka Umroi. Ngam tip shuh kaei kaba don ha ka Umroi ba kiba heh spah hi tang sha ri beit ki phai. Wei. Ai ba kine ki long ki jingsneng ïa ngi. Ba ngim dei ban shaniah ïa no ïa no, shaniah ïa lade. Shaniah ha lade ïa ka nongrim la jong, bad kynmaw beit ïa kita ki nongrim kiba ngi seng ïa kane ka kynhun, kiba ngi ïaid naduh 2017 haduh kine ki sngi. Shong noh ne, ïaid shakhmat ne? Ïaid shakhmat, shong noh. No? Kata dei kaei kaba phin hap ïa ai jingmut ma phi, da ka jingrai lang, bad da ka jingsuk jingmut lang. Marwei te ngam lah leh ei, ong lypa ïa phi. Mo? Khlem duh thiah duh dem, ngin hap ban peit pat ba kane ka thong shakhmat ka long kaba kumno. Bad ngim don marwei, ngim don tang ma ngi. Ka kynhun kaba khlaiñ ka don ban kyrshan ïa ngi. Ki MLA 12 ngut ki don. Mynta ka sngi 11 ngut ki MDC napoh Garo Hills kiba dei jong ka party Congress, mynta ka sngi ki la resign lut. La resign lut. Ki samla ki jong ngi da ki spah ngut ki la mih na Ri Khasi Jaiñtia, ki samla pule ki la mih, ki longkmie ki la ïaduh mynsiem. Mynnin kumba 3-4 hajar ki samla na ka Youth Congress hapoh Garo hangto ruh ki la mih noh. Ym pat ju don kum kane ka jingjia hapoh ka jylla. Ym pat ju don. Mynshuwa ki ïa mih ki MLA hynriew ngut, hynñiew ngut, 2017 don kiba ong ba, oh, 2017 ruh ïa mih ki MLA. Hynrei ka party ka jot. Ha kato ka por ka party ka long beit kawei. Ha kato ka por ka party kam pait. Mih tang u MLA, ne mih tang u MDC. Hynrei ha kane kaba mynta pat ka party ka la pait naduh na khlieh haduh ha trai. Naduh khlieh haduh ha trai. Bad ban khlieh biang ïa kane ka party nga trai sa katno snem kin bam por. Namar da ki phew snem ki la tei ïa ka party Congress. Ka la bam por tang da ki bnai ban jot. Tang da ki bnai, tang da ki taïew jot ka party. Na ka daw ba ki nongïalam ki klet ïa ka jong ki tynrai, ki nongïalam ki klet ïa ka jong ka nongrim, ki nongïalam ki klet ïa ka jong ka rukom treikam.